Ki nongrep dang step ki la khie thiah ban pynpoi ïa ki marbam sha ïew dilang. Ki nongïew pat ki pynpoi ïa kine ki marbam sha ïew duh bad sha ki ïew shnong bad sha ki dong. Ym tang kata, ki nongdie jhur ki leit ruh sha ki ïing briew ban pynsuk ïa ki nongthied, khamtam ïa ki nongsor kiba don da kiwei pat ki kam ban pyndep. Ki nongbylla, ki driver ruh dang step ki mih na ïing ban pyndep ïa la ka jong ka kam. Ki nongsar surok, ki nongshim nonglum ïa ki ñiut ki ñier, ki nongshna paip ban pynpoi um, ki nongtrei kynta sha ki ïing ki sem ki briew, ki trei shitom baroh shi sngi ban pynbiang pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Baroh kim ju shongthait bad bun na ki ki shongthait tang ha ka sngi U Trai. Khublei shibun eh ïa phi baroh kiba la pyndep lynter khlem kut ïa ka kamram kaba khraw eh, ïa kaba U Blei u la bynshet ïa phi. Un kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Namar kata, kam dei ka kamram ka jong phi ban pule ïa ka Constitution ka ri India bad kiwei ki aiñ, hynrei ka dei ka kamram jong kita ki nongmihkhmat ban pule bniah. O ki paidbah, ki long kiba stad, ki da puson bha ïa ki jingkren lane jingpyni, ki tip mano ba kren ïa ka hok. Katkum ka Article 19, baroh ki nongshong shnong ka ri ki don ka hok ban kren, pyni bad ban pynsngew bad ka shongpat ha ki paidbah ban bishar kaei kaba shisha bad kaei kaba bakla. Ka Article 371 hapoh bynta ba 21 jong ka Constitution ka la don naduh ka 26 tarik u Kyllalyngkot 1950. Katba ka Article 371 clause A ki mih hadien kumba la pynkup bor ïa ka Parliament da ka Article 368. Kane ka ai bor kyrpang ïa ki jylla halor ka khyndew ka shyiap, ka niam ka rukom, ka riti ka dustur, ka kolshor ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot, ka khaïi ka pateng, ka pule puthi, ka ïoh kam ïoh jam, ka ai bor ïa ki lad ban shim ïa ka rai bad ban pynthikna ba ka pisa ka sorkar India kan leit beit thik kumba la mang bad bun kiwei pat ban kyntiew ïa ki bynta lane jaka ba dang sahdien hapoh ka jylla. Don 12 tylli ki jylla kiba ïoh ïa ka bor ba kham kyrpang hapoh kine ki Article 371 clause A to J. Kita ki dei ka Maharashtra, Gujarat, Nagaland, Assam, Manipur, Andhra Pradesh, Telangana, Sikkim, Mizoram, Arunachal Pradesh, Goa bad Karnataka. Baroh ki jylla shatei lam mihngi ki ïoh ïa ka bhah, lait noh ka jylla Meghalaya. Ka Article 371 A ka dei kaba kyrpang bha na ka bynta ka jylla Nagaland. Ngi kyrmen ba kan mih noh sa ka Article 371 K na ka bynta ka jylla jong ngi. Ka Assam, Tripura bad Mizoram ki don ruh ki District Council bad haba don ka Article 371 clause A to J, ki District Council ki khlem duh ha kitei ki jylla, hynrei ki neh kumjuh kumba la pynkup bor da ka kyrnit kaba hynriew jong ka Constitution. Ai ba ki paidbah kin bishar bniah.